baroh na preng jongi ngeit ngeliok sngew ya ka shithi ka beningkong u Petros kalau nong ba khot ba sao kadi khot ka ba ngeliok sngew ha ki jingjengmsnam ngeliok sngew ha ki por bangi duai naka bynta ki ba pang ki ba shitom kadi khot ka ba injupunan kam naka por ka por ha kadi ka video nga kwa ban wanra ya ka Jingpynshai ha ka ba idei ba kani khot ka Jingpynshai ka ba wanra ya ka jingngemsnam ka jingngemsnam pura ba ka jingngemsnam ka ba penlong yang i ba kani ka kyntien hi kala biang ban ai ka jingjngewthuhh ya ka man shem jongi kani khot ka ong kum ne ubada ki jingjnggemsnam jong u la Pynkhiah iaphi ladangi ngi kwa ban ngewthuhh ya ka jingmut jong ka kyntien kani khot jong ka Baibl ngidon kam man tip ya ka konteks jong ka shithi ka jong Petros ka shithi jong Petros ka shithi ka ba utho sheki banget ki banamar ka jinget la pen shitom ki kilong kinong petwer ka berthai namar ka jinget jongki ladangi kwa ban tip ka konteks jong ka dkhot ngin sedang daga bangi pule na dkhot ka ba khat khandai jong ka nong ka ba ka kyntien ka jong blai ka ong namar kani kalong ka jingpynshai ha lada unu ru naka bynta ka jing tip lem show blai uyai shah ya ka jingpynshai si da ka ba shah bam hok ukren chapang kata ka jing shah ya ki jingpynshitom ka ba hakado da ka ba shah bam hok om namar mangilong ki ba hok banyo ita handai da bangi shah bam hok la pen shitom yangi tang namar ka jinget ka jongi shu ka dkhot ka ba arpho ka ong namar ka jingero ayu kalong lada haba phile pop barbala sho benya phi sha jam henrei lada haba phile bha bat sha shitom namar kata phi sha jam kani kalong ka jingpynshai bha baroh blai lada om shimdan kadu ka daw ka basniu handai la pen shitom iaphi kani kalong ka Jingpynshai bha ya blai ong Petros hangni ka kyntien sha shitom kadi ka kyntien ka bathau ya ka jing sha shitom ha ka do ka jing sha shitom namar ka jing sempat ka jing sha shitom namar ka jing penmong penmensau ya ka met ka jongi kidan kiwi pakit khot ka bangin pule kaban pen shem ya ka nehi ka jingmu shu ka khot ka ba arfu lai ka ong ubom shim la le pop mano ujisu ubom shim la le pop lemne om shim la shem ya ka ba arsap ha ka shintul jo uba habala kren ben ya ju kren ben keliang habau sha shitom ka jing sha shitom ka ba gumno tra jingi usha ka jing sha shitom ha ka do la sempat yo la sho yo makat ya ka do ka jong ju berngem henre ula ju it no hauta uba bishar hok kumta ka dkhot ka ba arpsau ka ong uba daladehi ula ba no eki pop jongi hakamet jongu halor kata ka dieng bahabala yap no shakiti pop inyo im shaka hok uba ki jingngemsnam jongu la Pynkhiah yangi haswa bangan batai ya ka jingmot jong ka dkhot ngan pule shu ka dkhot ki babun ban pen scam bagani ka shithi ka kren shapang kata ka jing sha shitom ka bahakamet kumba jisu utra jongi ula sha shitom hakamet kalonong walai ka dkhot ka bakhat sa ko ang henrei lada phila sha shitom ru naka bynta ka hok sukma phi sha shitom om namar kanu ka daw gumbo jisu jongi shimla sha shitom namar ba ulong ba bit namar ula le ka kam ka baman henrei ula sha shitom naka bynta jongi kumjuru lada mangiru ngi sha shitom hakado naka bynta ka hok nam to ka kerteng ka jong utrai naka bynta ka gospel naka bynta jong blai ka kyntien ka jong blai ong suk mapi kwang kumno namar ka khambha ken lada ka mon ublay ka ibet
pavin shah shitom hakabale pha ban yakabale sneo kadkhot ka bakhat phra ka ong naba U Khrist ru ula shah shitom shi sin namar ki pop uba hok naka bynta ki bom hok knang ba un yo yalam yangi hau blei habala pen yap ya U hakado henrei bala pen long im ya U hau mensim U jisu ulong to nuksa jugi U jisu ulong uta kan uba long gadur sha uba ngingin pet hakabede bakajing shah shitom hakabede bakajing jinjar kajing mong kajing pang kapengidon hakanika do jongi hakanika perthai kalanong wasa dkhot baningkong ka ong namar kata haba U Khrist ula shah shitom hakado ula shah shitom hakado tema phiru to phin kinga tiar yalade dakata kaju kajing mot kumbau jisu la shah to ngirungin shah nginon ya kaju kajing mot kumba utrai ula shah ngirungin shah kumta ong Petros nabajar wala shah shitom hakado ula waino nakapop shu ong kumne kalanong kadkhot bakhat san namarwat ai ba uno ru na phi un shah shitom kum unong penya brio lani unong tu lani unong le basnio lani kumu ba shat lorni ne le lusha yi kam kiwai kadkhot ka bakhat khandai ka ong namar katati kita ki bada shah shitom kat bakum ka manublei tukin it no yalaki minsem hakaba yaile babha haunong thau bayaine kat nongona peden jungingin ong hallelujah but amen ya kadkhot kam de kadkhot ka bas ngau tanat ban sngap namar ka kren che pangkajing shah shitom tenri ka tin ka jong blei ka ong te namar kata kita ki bada shah shitom kat bakum ka mon ublei hakata ka mon ka jong blei ka bakidon shibun ki ege ye bas ngau tanat shibun ki ege ki ba ngingi kwa tenri hakata ka mon jong blei ka don ru ka mon hakaba blei usha ingi bangin shah shitom habaka longgum ta ka tin ka jong blei ka ong tokin it no yalaki mensim hakaba yaile babha haunong tha ba yaine balingin le kumta namar ba jisu ulong nuksa jungi namau jisu la le kumta kalanong ka basan kadkhot ka bashipho kaungumne teu blei ke jingai ei baroh ubala khot iaphi shakata ka buram bamjukot jong U Khrist anda phila shah shitom khandet por ma uhi kan unda penjana iaphi unda pen shem unda pen shat bor lano on pen shem yangi lano on pen jana yangi lano on pen shat bor yangi onda haba phila shah shitom khandet por ka jingim ga jongi hakani ka sla perthai kalong khandet por wat langi long ki brio ong ka tin ka joplei ki babun ka jing ba ka jing yale ten ringim de ban klet ru ba ka jingim ka jongi hakani ka sla khandeu kalong tang shipor ka jing kan wan kumno ngi la ban kli jing kli ya oblei ablei balai kumni ladangi ngidon ka jing ade bat oblei ka jing ade ka ba shisha ka jing ade ka ba ban ngingim junang ban kli balai ablei ha ba ka jing ba ka jing le ka wan lada ka jing ade jungi ka bet bat oblei hapdeng ka bakum ka takapor ha ka bala pen shitom mengi ban ngi shah shitom ngingin it yalade shauta ubalong ba yaine pat hadin bangila it bat ni shah shitom ka ktin ka jong blei ka ong ba on penjanai on pen scam bat on pen shat boring kani ka dkhot kamde ka dkhot ka ba U Petros ushu ka ba U tho hi henry ka dkhot ka ba ushim na ka jutang ka barem naka kitab Isaya tungin pe ani por ya ka konteks jong ka kitab Isaya na ka ba ushim me ro ukren japang kai kita ka phang pedeng jong ka jingker namar kawai ka bangi tip kalong ya kani ka khot la sot na ka kitab Isaya kalanong ka ba san phulai ka khot ka ba ar ter bat kani kalanong ka ba san phulai ka kalanong ka ba yathu ya ka ta ka jing shah shitom jong masaya ya ka ta ka jing shah shitom ka jong jisu khot ka ba ar jong kalanong ka ba san phulai Isaya ka ongkom ni te habangi yo u don ka jing phabrio bangin ibha yo kata ka jing shah shitom jong utrai jong U Khrist hakaba la sho yo haduba lada ke kemiru kan pet yalau jong khun mla shuban itu
namar kata ka jing namar kata ka jing penlawet ya kata ka met ya kata ka do ka baudon shu ka ongkum ni ka khot ka basau shisha ula ba ya ki jing khuslai jongi bat ula kit ya ki jing sngosi jongi penban ngila nyeu ya u bala penmong hang no penmong ha ka do bala syo da u blei bat bala penjenjar tau de jisu keren capang kata kajing syo kajing shah shitom ka bah ka do henry la penmong yau ni la penmong ha ka do kajing sanarfna kajing sempat la penmong yau ni namar kajing ringkang jongi om namar kajing ringkang jo la penlewet yau namar kajing le bam hok jongi om namar kajing le bam hok jo kajing penshitom kajing sok jongi kalalong halor jo kata kabadai ban kajing pensyam kabadai ban halor jongi kalalong halor jo bat ong wisaya da ki jingngemsnam jo ula Pynkhiah yangi ikwa ban jubab ya kajing kali kamut ayu da ki jingngemsnam jo ula Pynkhiah yangi namar ngi shim ya kadi dkhot bat ngi tuai da ka jingjengmsnam jong jisu la Pynkhiah ya pi ten ringim yo I ba utau breu le ni kata ka breu bakin yo khya ngin le kumno ngin yo pediang hatu kani ka ktin ka jublei kam don bor hatu jisu mshim la kit mshim la ba ya jing pang ka jing shitom jingi hoj u jisu la ban Pynkhiah hoj kani ka ktin ka don bor ngidon kam man ngewthuhh u Petros umud banong kumno haba u pendan kam ya kani ka dkhot kumba u Isaya u kren ya kini ki kyntien jong ka Jingpynshai da ka jingjengmsnam kani ka kyntien jingjngem ka kren ya kata ka jing shah ka jong ha ka do kata ka jing shah shitom ka jong ka ba ka do kum juru Petros hashwa bon pendan kam ya kani ka dkhot Ukren shua juga Ukren hakan nong ka ba hakan nong ka ba lai nong ba saw nong ka ba san ha baroh ka wei ka shithi ka Ukren siapang kata ka jing shah shitom ka ba ha ka do but onda haba Ukren siapang kata ka jing shah shitom jong ka do uong bada ka jingjengmsnam jong u la Pynkhiah kita ki banget haka spas nem ka beningkong ki Kristan ki bala syo eki la sempat lak iaki la pen mensaw eki la pen mong eki ki don ki bala kria ka kjat ki don ki bala mong nasengkai ki don bala mong na kti ki don ki bala shat len tamau ki don hapdeng kata ka met ka bala pen mong te henry u Petros uong wanam klet ba udon wei ya ubo pipi bud ya ubo pi shikri kata ka jing shah shitom ka ju kata ka jing mong ka ju kalong ka ba kampalat bani ka jing mong ka ba nga ba phingila ban kit u Petros ong wat klet ba udon wei u bala shah na ka benta jonga ba ju pi ba kata ka jing shah ka ju kalong hadu pa ndon shu kanu ka jing bhabriu ngim nut shu bangin pet ya kata ka jing shitom ka ba ka met ka ju wong tu kan mau yau jisu u bala shah ya kata ka jing shitom ha ka met da ka ba pikan mau ya kata ka jing shah shitom jong ha ka met ka penlong ya pi ka penlong ya nga bakani ka jing shah jonga ka jing jingjengem jonga ka jing shitom jonga ka jing pang jonga ka jing mong jonga ka jing ken jonga ka jing shah sempat jonga kam long ru em banyanu jor bat kata ka jing mong ka jong onda habang yo I ya kata ka jing shisha ya kata ka jing shah shitom ka jong trai pada bang yunu jor ya kata kejing shah ka jong bynta padu nganong pida shisha da kejing jingngemsnam jong la Pynkhiah nga kani kejing shitom ka bangadon hakado ka jano haba yunu jor padu ka jano kamlong ye ka jan hoi kadang don kejing mong kadang don ka snam kadang don kejing ot kadang don kejing ken kejing kria tenri ka khiano ka jano ka jamno ngas go kumbangam don shu ngam don hiru kita kejing pang kejing shona warba habang yo I yo jisu pada kejing shah ka yo ngayo pediang ya kejing Pynkhiah menta nga ka jaka bangan ud apdeng kata kejing pang kejing shitom jonga ngas go kumbangalong ken ko try bangan long upapit bangan shah naka bynta ka kerteng ka jame para banget be ien lada pipi ngewthuhh ya kani ka ktien
kumba kalong kumba Petros ulatho kumba blay kwa ebing sotho badaki jingjengmsnam jong ula Pynkhiah ingi nganong yapi hapdeng ka bakum kanika por ka bangingi ngam tipshu ka bakumno kata ka jing shah shitom jong pi kata ka jing ka jing le jong pi baroh ngidon bat ngimla ban len ya kata den ringang nganong pi hato ra ya kata ka jing shah jong pi ka jing le jong pi hakmat jong bat ni jor hato long mo ban ni jor nganong pi onda habangi ra ya ka jing ba ka jing le jing ka leb rong bat ngiyok ya ha ka jing don jong da shisha da ka jingngemsnam jong Pynkhiah yangi ngeit ublen kurkhui pi lembaga ni kyntien shem ni kyntien patongin ban syakri utrai haru ka bakot ublen kurkhui pi amen.